India mi the channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kateng laser bre naderu professional actor amde tangha poslam but chikwe we thanru te nakwa ban kren shipang kane ka film kat saupa shipang character juna an namar ba nathrai kibreu bon kila ban ya ban penyahap ya ka jinglong dong ni character bat ki namar ba udah breu ba yang halang ki jom ki jat udah bro ba shemi kijing jenjan lai wala don kijingnya teku kini ki mau jam na kini kijing ndai shem la kerang dit te kidon ki bon ha kidon ki kap ki ba ha banya ling ba ki jing ki ba mlahan batai ndai shem la kerang din te nanget ba uni long karakter pun ha ka long yeng ka ba ong ke beruspa na bedok ndai udah bro ba Trish Tom te struggling individual belum beri ubah Tom rasa tang kutai tang berengang kuat banya tu tan nak kuat bagi beri gin ya pet hilala la lagi jom khamat po senama bagian yo ban suatu khambai karakter Mabore ki ong video professional actor dai. Ya per kalong ba shaning kasap kabun naduk ki nong ring naduk ki nong Shna ya ka script nadu ki directors hadu ki artist ne logistic kasap kabun mo shilong ka jing per kalong ba nyimpat yo kata ka dong no ka kom penwandur ya ka karkhana ban ong bang yidon lut ya ki bang yidon kam te tang kata hendre na thrai banya compare shani bat shabar te kalong shanir gila hi tang ba ka shulong no ni duna ki support desi kum ka government kan da yo ka support na government ni bon ki sponsor ki producer ki belong bet tang ki bait film te na thai nyiru ngim slam jo bangin kiu sha kerdan jong hadu ka hollywood nganut banong ba ila jan poi ta kerdan ruwi chikli de ba lisa ka po rihasi te kum ka film lorni the flonor badan lang u Adel Hussein pala direct do one pran do kidon ki short film ru ki bangala juplat ha YouTube ki bangala job ki awards haki festivals ki ba babuntli te babun di kita hi pada kebala pau ba ti kadai ka lorni pat ka apo goti karat nakar ka blockbuster film apo asam Jadi kadang future na ban